Ka Jingdawa Jongka Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District Union. Halor ki Jingdon kam bakongsan hasilin ter ka surokba. Folin na Jorabat Sha Umyam. Kabaladawa na du usnem arjar kandriu kalalong kabaseiso. Hadien baki he ka National Highway Authority of India NHI ringkat ki Bor District Karibhoy. Ki Bor Shnong bat ki nong ilam ka KSU. Kila penlong ka jingle jurib hene kasni arpunyo terik risau. Ki Jingdawa bakongsan ka KSU ki kentup halor ka jingte ya ki nyoteli ki jingking ya kijan ka jingbu ya ki street light ha ki jakai paitba ka jingshna ya ki nala pentuj ki bebyang ban khanglat na ka jingshilei ha ka porliur bat ka jingbu ya ki zebra crossing bat ki rumble strip ban pensuk bat pentikna ya ka jingshngan ha ka lei ka wan jong ki paitba bat ru ban penbha ya ki jingte ha sor nongpo. Hadien kini ke jingjurip ki he ka NHI ki lakular ban IT ya ka kaipot hapo ka laipui terik risau ka babatai benia ya ki sinjam ban shim na ka benta ban pentrekam ya kini ki Jingdawa. Ki noyalam ka KSU na kithan ki lapan pau ka jingkemen bat ka jingkermen ba kini ki sinjam bala terwa kin pensuk bat wanra ka jingshngan bat ka jingla ban pendenkam da ki baro ki nongshong shnong ka district. Habakren Shakilat Patai Kubor u Presiden ka KSU North Khasi Hills District u Ferdinand Kharkamni ulapan pau ka jing ngawhun bat ka jing kemen halor ka ni ka jingwan jurib bat halor ka jingkular da ki nong mi khmat jong ka NHI ban pen urlong ya ka Jingdawa jong ka seng namar kini ki sinjam ki long ki bakongsan na ka benta ka bhakamyan jong ki nong shong shnong bat ka imlang sa lang barok away. Kani ke jinglet jurib ya kani ke surok kalong hadien ke shithi penken mau balapha da ka KSU sya u Deputy Commissioner bat ka National Highway Authority of India lingba ka Ministry of Road Transport and Highways ka Sarkar India ha ka palapan pau ya ke jingdon kam bakerki ban shimkhya halor kini ke jing e. Kibalaya don lang ha kani ke jinglet jurib ki kuntup ya u Assistant Commissioner Karibhoy u Akash Marak u konsultan ka NHI u Krishna Gotti kino yalam shnong na nongpo maudiang bat na yomaw long bat kiwe ki riupaw kumat na katany. Nakaliang jong ka National Highway Authority of India lembaka office jong project director na po ka Shillong bat kunjo na po ka regional office na po Guwahati ilai po yemene rekat ka office jong DC lemba jong DC office u Sir Abhilash Baranwal lapha UAC u Sir Akash Marak bandon kene ka inspection kaba ngin penkan mau ip mentadang kini ki RTO gilalibu ya kadorkas ya DC office ban penpau ya kajing angnot jogi nadu kisnem kiba nadu kisnem ada kandreu kabangi kwa ya kajing don jong ki foot over bridge ki batkena ki footpath nangta kini ki jingdon jogi zebra line ki rumble nangta ki jingdon kam jogi light kiba kini po ki junction kiba ngan sa pentip pi kalau kay masuk tenat namar ba menta kasngi ngiyo i kajing yashim bentalang jong ka dorbrashnong nongpo mentang idolang yastan rambak shnong mene ladon lang hapo nongpo iladon lang ki rambak shnong napo maudium napo yomulong bat kawi ki kunhun ru ki bade napo school kila ai jutip ingi mene ba kai ka karai bat kai ka jingye pembet nang yang jongi ka Khasi Surinir napo riboy kalong ka ba ngin shimlang ya ka juk arai te haba kenduk mtaski kombangan penpau ip yo i ya ka jingpet kmi ya ka jaka bensnai ka foot over bridge ka bandai hang te hanongpo kandai hapo jong ka ROW right of way hapo jong ka nahai ka bandai hapo jong u pedeng jong kane surok kane ka diversion R4 point sun meter kabulong hapo jong ka Krishna ya kane bat haju ka landing bat ka stairs te kawai pat kandai hapo jan school alpha kane gin ong no jan pamsim bat kanongpo kaba kataru Krishna hapo jong ka ROW te kalong ba ni suthu bakalong ka bakloy namar kanam don shu kajing shim jaka ban don kam yang ne ka foot over bridge te yak badai bat kiwi ki foot over bridge tru nakaliang jungi ngila ship khia ba ngintip bakidan kidai bandon hai te kumbangan tip ip hapo boni kendon artli ki foot over bridge kawai hapo umling kawai hapo umsning bat kawai hapo lat umsau te ngi sothu yakini ki foot over bridge ki ba ki estimate lada kila pensangsion no yaka
ngin sotho ba kaladi ka don kam ya po ka district riboy jogi rin aliang jong kasang hi ngin skap ya ke jing angnot jong ki pajba balada ki dang kam shu ki for bridge ngin sa pasngo biang shkan hai la ki wi ki jeka ki ba ngin sotho ya ka leit kawan ji khna school khamtam ki ba don kam shwe kaliang surok bar ba kini ki khna school ngin ong ki karta ki ba spokes nem shapo kin kham jinjar ban sotho ya ka jingat jong ki kali ani ki kini ki kali ki ban nabar hak speed ka baklan te kadon kam ini for bridge bar kinbu ya ki kadamdon kanono kajing padman saw ya ki te habai dei bat kane ka jingdon kam ban pin tanat yang ne ka sor no po ojgi ka bala tip kum kanong po town yo I ya kini dictionary ki drainage ka bangila ken na po dorcas pat mentaski ngila pan pau ya ki lembaga inspection habangila ong ya ka dorcas ba ya kini ki drainage ki bagsna ki long ki badet bat ki bon ki wara ya ka jingdap hapo sor no po lembaga di poslap ka jingdap jong kane ka kade ha ne ka por jong monsoon bat kini ki drainage ko mo IP ki long ki bakhamret te ngilai jumut bakin prisnai ki drainage kam he khandiat but ya kane drainage hajong jong ka ngin ple bha ya ka jli bha ya ka bakan long kum ka jaka ya kjat lane ka footpath rengkat ki railing ba kinong let nong wan ki one yo hapo so nong po jongi kin don kam shu ban ya na po service lane henry ki bon kam be ya ka footpath ka bade nang betaw juki te kum ka taru nakaliang jong ka proportional nong po kalap ai jumut mene bat ka baso tanat de hane balada don kam jakashu kana de hapo jong ka RW jong ka nahai te ka bon kam sakawai pat namta hanong po nyo I kaya ka jing yat lenti jong ne ka por kamunta na usnem ngi jingbun ki jing yat kali ke blami ki jat kali ke ba nya ki speed ke ba shispa po ya kane ngai kan hapo jong ka ngapan pau mene po nahai henry ngi sotho ba kane kana hai kana mla bensim ya ka kular ka boskem henry ngi pentingna pat ba nakaliang ka DC office kan penmi ka wei ka ain bakan don ka speed limit hane po sonong po jungi ka benlong ka bansuk ya kinolet nang wan khamtam ya ki pedestrian ki ba hadi po nong po ba kini ki kilometers kin tip ba hasonong po ka don ka speed limit ka ba la menlong ha kan ru po ne san po but ka wei ru khaban kam ka de ya ka jing don kini ki zebra line but ki rumble habaro kini ki junction hapo jong ka sonong po bat kumju ya kini ki bamarjan jong ka sor nong po ru te haba ye kan pat sha ka jing don kam jong ki breu donglet nang wan kam tam kinawan sumar kinong pang hangne po jan bithani kadong kinong yale kai hamar opposite jong ka de ka football field ka kinong let nang wan ki wan song thai ki wan bamja po downgate bat kumju ya ka de ka ski ka ba kene ka ski sisin sitio ngi jupulong yo kalong kayo kabla khamhe mentala kanu post jam shu ba kibreu ki khame ladai kapor janbet namar ka jingdon jong kane ka light kalong kabuduna tenglakan ban ai jumbut sha kanahai bat sha DC office bakin bu iki floodlights hangpo downgate kawai kabar hapo bethani bat kabalai hangni hapo ngaudiang te nakaliang jong ka nahai ka panpau ba kladon ka sanction namunta ka street light te kata street light naliang jongi kum kasang hi ngim ong bangi la pedang karingin pet kat kum ka jonon kam lada kita ki lights ki bangi bu da ki street light la kidang I duna la ne ki itlot ngin hap yai biang lamba ki floodlights namar ngio I ka floodlights kebudan hongpo kadi ka wei ka ba pensyai ka sonong po boro bat kinong light nang wan ru ki kham pikir aba ki cross kali namar ya katu ka light la pensyai lupa bat ki kali bawan ru ilayu I lupa te kita di ki badong kam bat ladang ikren spang ka ki badon muswa kum ki dong kum ngitep lani ki kanal ngalapun pau mene ba labun gini ki ginong no kum ga stream ba kini ki stream lani kini ki kanal muswa hapor ba bersnai ne surok hajing pendap ki kendo yakini ki dong lani ki stream kila pendret no yaka bat kala no kum kata ka drainage te ngi pen mau biang station ba kini ki dong lani kini ki stream ki badon lani kini ki kanal kini ba construct hi ya ka jing he ko makadon ka judon menshwa kala mendon san meter dan meter kumta te nakaliang jongki kilabu ya ka proposal but kin sna ya kane hapo modium ka bade ka jaka ka ba om tuna shi kilometer but ki surok ki bandrung na po highway sha ki sub road kin long ki sna da ki culvert ka ba kanam dan kanono ka jinglang lane ka jingdang ba ka ru kan yai bet but kinong rep kinong riang ki bapun kami ni ki jaka ki bolong ki punthor menshwa kin yo biang ne ka hapor ayom jong ka jingtung jing tap joki bat kalong ka proper ka ba kini ki jaka kinong ki wasteland
Henry kinlong ki jaka ki ba ki try jaka ki lap kami ki kum jaka thung jaka tep ki jongki lani ki lap plong ki kum kita ki jaka kum shopping mall kum ta ter tengah ngai scam ba kini ke jing ya kenduk mentasgi kinlong ki bo orlong Henry nakaliang jong KSU hi ngaong ba kane kadang di tang ka jing ya nanti jongi kum cash 4% namar kadang di tang inspection ngin DOE ka report hadin ka live trek ngin sa budin ya kane bat mentaski ru ngilale ka recording ka jongi bangin sapa ini ka minutes jongi haboro ki school ki bangila pentip nadu basdang haboro ki dorbarsnong ba ka jing ya nanti ka jongi menta kadang di tang 4% bangi penting na ba kini sedang no how benai banwan kat kum la yakran mene bat isa akashdip ba napo DC office bat napo nahai bat hadin kata ngin soong ba kani kam hadin ka sanction bang UI andre ya menta ngin ong ba kata ka ultimatum bagi bangi ai nadu pasdang ya kata bangin khangi ketul plaza lada kum kini bat khoi kijun kam jong pai ba no snong la ne ngin ong no yo nong let nong wan ngimla ban penbiang kan long ke eke ka bosusi ba ladang i penukam ini surok ka bangi siu khajna ang te po atmer ka bolong kum ketul plaza re ladang i siu ki khajna bat hajung por ngiyo kat kum kajun kam jong kino shnong kino kami kini ki jing pen internet ya ka sonong po ya ka jing yo ki foot outbridge haboro kini ki surok surok ba jong national highway 6 kalong ka jingbut ba lada ki pai ba no shnong kum ka national highway no ministry of road highway kawan ban punora kum ni ki jai project shaway pat ki district ru kan i kanuksa ba hapo ka district riboy ka jingi pat hapo shnong po ngilong ki ba pedang ya kini ki project bat ngan OEP ba umdan shu ki project surok national highway ba umdan shu da ka BOT project re baro kila de BOT bagi yap siu do khajna te kata de nuksa ka ba ngin hap pen ani napo nongpo jungi napo district riboy jungi ba ladangi siu khajna soba ban penokam hok ya kan surok jungi ba kinam dan shu ka jing jenjar ya ki nongrep ki jungi bakindu ya ka jakarep juki namar ka jing dap ne ka jing dap ya ka hapo ki ying ki dukan ki jongki la ne ka jing accident juki kena school ki kena ki baret ki nongsong yo haba ki cross kinil ting la igi snem ki ba lai south snem bunchwa ngi yo i ka jing ban cross kali ka ba ngi hap up hadu ki kali kinduna teng ngi hap up hadu ki shipho ar 4 minute ba ki kali kinduna namar ka jingan ki kali ki kambun man ta ki por kini ki snem asnem lai snem re ka jing don ka foot over bridge kan yarap ya ki kena ba ki cross la ne ki rangba la ne ki temen ki kro bat kumju noi pi ka jing pron kam ya ki footpath ka de ka way ka ba don kam hapo sonong po bat hangta ngi soi ba kade ka district headquarter ka chungi ka belasang kiu bat kalong kaduksa nam ta kiwe gi district kalong duksa nam ta kiwe gi thain du kumjo ni da songo sisha ka ne ka si sha kalong ka si ka ba ni so komen na do kata-kata namar ba ngiyo banya donlang bat kini ki samla ki chungi kino yalam jong ka khasi student union jong ka district bi ki chungi ha ba kila shimkhia ya ka ne ka benta ka ba khrau ba ha ba kila khot ya weringi kum ki nong penyai kam snong bangin ya donlang bat ki banyak page banyak kmi nakabanta bangin identify lane bangin peni ya ka jidon kam po ka snong sisa kalong sya ka jingkurku bat ya kane ka kam hakipor ki bamun shwa kombolong i president jong ka KSU mo naru arajar khan riu ngila ya donlang ngila juye ya nre kam sim lapoi kan kono ka bangila ban UI kita ki kam ki ba nakaliang jok na hai ka le kita re ngis ngongo ba menta nakaliang jok ka seng KSU kala simkhiai kan ni kum ba pilayo som ne kila bu ka jingtho na ru snem arajar khan riu bat menta kala long sya ka bangiyo banya donlang bat ki ten nakaliang ka snong ngingin ai ka jing trelang bai kono ko benta nakabenta banora ya kane ka roy ka par ka jing internet khamtam angi po kanong po propar jing kalong ka main station telada ki footpath ki biang ka internet ka snong ka thau kindon ki footbridge kumta ter ka snong kan internet te ngimdon ni banong kalong tang ka bangin ai ka jing sungu ya kane ka seng jong ki KSU ki jongi jong kane ka district ka jing ki balapet perman ki balapet bah nakamta kumno banya trelang banwara namta ka roy ka par hapo kane ka district bi jing khamtam mang ne po ka nong po ka belong headquarter jong ka district jing banora ka jing kala namar shisha kumbaong mene mai ngisu ya dei ba banlat ki accident gi don kam mandon no kini ki flyover footbridge lara kimdon kini kan ka jing shisha ya kane ka surok ka jingi namar gim tip ka tangmi ki snem ki yeng ki dangbon ki breu ki dangbon namar kata kani ka jing sim jam jong kini ki kun samlai ki jingi kalong banwara ya ka jing kala namar ka future kala way namta jongki tingi nge ban nakaliang ka dorbar sinong in ai ka jing trelang baka KSU po ka district riboy jungi nakabanta banora igno no development
bagi kermen ya kan ke inspection ke bawah nyuan mentah ku mangi pila pensiun meneh bahadin ke live trick ngeseyo eka report yung ki perkhot nyingej ba lengbau ni audisi bodon mentah ni mo nomor ngi ke jisim kia ke jungi tingingej bahkan salong ki kin sawanja ki ba ba po ka disek ke jungi kini kideng ki kenten na kaliang jungi na kaliang kasno ko blesibo